Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Unong tho khubor balarang ba jongga Jylla uba starving jowe langpen pada kasi ula badru ika kerdan kum editor ke SP News Agency ubadei na kawei kasnong nongkendong balatip kum kadong shilling Mausenram East Khasi Hills District omtang baulong unong pathai khubor henry ula pauru haduk ka kerdan kum uwei nong tho kon bantip iki jing shisha hakajait benriu khamtam e halor uput usam jongki art li ki Jylla ka Meghalaya pat Assam. Ya ka kot bola tho ka bala ai kerteng kum ka Meghalaya boundary kat kum ka North Eastern Areas Reorganization Act 1971 la Pynlait Paidbah no ha ka jingilang bat kilat pathai khubor hasilong press club bat ka bala Pynlait Paidbah du kongsan uba VGK kenta umuktiar bala rangba bar bala pau jong ka Jylla harangkat ka jingidon lang uba monak Shaphang editor ka kot khubor urupang kumusembut kongsan bar ka jingilang la penyai do ba David Light Plang Presiden ka Shillong Press Club. Kibakwa banthit ikatay kakon, kila banyo na kidukan dekot bansabu haslong kabakador kanlong sanspa tengka kaway. So, Hapdeng report declared launching of this book of the Meghalaya boundary based on the North-Eastern Areas Reorganization Act 1971. Hapdeng August gathering declare open book for the starving product kasi. Paidbah launching of this book of the Meghalaya boundary based on the North-Eastern Reorganization Act 1971. The jai bangayo kani kalat bangan keren mentaga jamit nikong ishap no ka ban ai kulei ba starving ba ira leshtom ban wadra ikini ki compilations kani kamde ka kot ka ba starving I la tho ka te ba jo andai ila bodin but shami kini ki notification ki balong relevant namanta kani ka boundary dispute ka ba ki ba the nan kwa ban kentu iki journalists both from the print and the electronic media ba makiru kidei ban lai jong I boy isap kidei ban say kamdamon ya ba fiya ban chu ai dang ki khubor ki Paidbah yiru kum ki Paidbah I kwa ban yo ki kot ki ba kumai ba staffing bi polite ban la polite ban ta janme the hakaju kapor ngakwa banong ba kani ka issue ka bade ka boundary dispute Hapdeng ka Assam bat ka Meghalaya. Kadang du si du iki jaka ki puta. Manda kadang ka jing bam klep ki jaka ki puta. Da ka jing ka nga oi pi ka dika benami se. Kibre jongi ba fan mutari sila. Ya ka jaka ka puta ki devich ki entities ki bam bande ban transfer. Tenga oi pi ba akani ka por. Akani ka kwat ka bani polite manda ka si kadi ka naksha kadi ka evidence kaba nangni shakmat ka jaibandiu hasi jantia kadai ban bodin ban protect jaka putara jo ban ngaong pi ba pide ban khen ke kani ka kot yakani ka kot kalong ndai tamba ka yo jimutoi ki content joka andai kadi ka dor joka kadi 500 rupees ka intention jo kani ka kot kalong ba kan wana kan cover ki jino ki jiksab hoba publish ri dengan syukur ban keren kendiat namla ban batai lot dengan syukur kendiat ke ke bela perlo ya nga bangan tho ba wat dengan dia ko ti ko mono tho ko bor bun sin nga julai ban snap ya ni keren pot kan sam ba kala ya tersia tagarung aga jimur ciputat nga kolong ba kumno ka parlimen ka dorbar ba jong dari India kan ayah kan ono ka state klem upur usam hanga ngong bar ka bom la ban long
The ondang ala apule ngawat niya hak kata jiwat niya jonga hane kalau ba ngakren ya gane hadin bengilayo yang jinai lut jongeri India ondang layo yang jinai lut jongeri India ya kilum khasi lum garo lum jentia jongi lapan hap apa kata Jylla Assam hangto kelawan gadis konsil house name hak nice pa sangkwa but ke general election ke Banengkong siya ki arteli gadis konsil ke Garo Hill berga United Kasian Jentia Hill District kalong house name hak nice pa sangkwa te Hapdeng jongane Lashna yang di Artelig District, Gawai Relatif Garo Hill, Autonomous Council District, baga United Hasil District. Te ondang pule ya ka kenega North Eastern Reorganization Act 1971 hangto la tho syai ba ya ka Jylla Meghalaya Lashim Bay na Assam Meghalaya Reorganization Act 1969